Ko himmen ko para bait how try Jisu Christ. Ngidang puson hakene ka ayom advent yaga jingkardor jangka jingim badu Jisu. But haka gospel jang Matthews kindup yakene ka jingle kampala shapang armud ki matla don kumba shipo telegi jingle kampala bakadau hangi ba kabor ba ka itiar jong ka kima o Blei kalong Kumno. Ngila puson ia ke jingikai jong Jisu baru Jisu udang hikai yangi Kumno ngidaban riewspah ïalade ha ka jingim men siam ha ka ba kongu ia ke jingikai jongu ia ke ba kongu ia ke jingikai jong Jisu ia ke ba kia kibayad ia ka lindi jong Jisu kinyomat ia ka jinglong jong ka Hima ha ka jingim jongi kai ka jinglong jong ka Hima kawe ka jinglong jong ka Hima kitu ki berdon ha ka Hima jongo Blei kin light na baro jait ki jingsha lebein jongo bamen jingsha lebein jong uksuit unumla ban kata yakikun jong ka Hima yakikun khabar ka Hima uksuit ïalade nakata kadao ngipuleru haka kitab jongo Job haba u Job uladon chipongut kikun manlakasni ushait le yaka jinkinia ban Pynkyntang yakikun jongo nakakti jongo ksui yojia ki le pop yo ki le kila bakala haka jingim joki kitu ki ba Pynkyntang ïalade haka Hima jongo Blei ubammen umlaban katayaki ubammen unumlaban pensuni hoy kila kinsavan ki jing sosi kinsavan ki jing tenjo ki jimpan shoy kinsavan bun lese ki jimpang ki jing shitam henry bammen unumyo lad ban pindu jingkermen yangi haki jimpang jongi haki jing shitam jongi namar nginge kane kalonga jinglong jonga Hima yaki kun badon haka Hima kinom jot lano but minta Jisu peni hangi ka jinglong jonga Himaru kalong ba ulaban pen koit yaki jimpang jing shitam jongi ulaban perlai lut yangi nakano ka jinge kabangi don haka jingim jongi larangi don jinge minda kiniki arngut ki matla Kumno kilala ben yopediang yakane ga bor kila pertasha Jisu ko Jisu kun David to isne yani but haka gospel jong Markus don uwe matla Bartimeus hangni haka gospel jong Matthews ngi don arngut ki matla bad katkum ga jingto jongi nong to bakoit nong to gospel ki batai katkum ga jinglong jonga jaka jinglong jongi brio armut kisaki nakabenta ki Jew armut kilong kisaki jongi armut kalong kabashisha teu Matthews uto shaki Jew bad kane kadeben pinshisha yaki Jew ba lemba ka bor jongo Jisu lemba ka bor jonga Hima armut ki matla kila koi kane kalong kabashisha kalong bange but ki Jew kimdon jingar tatinshu haba kipule yaka gospel namar armud kilong gidakishin jonga jinglong saki bad kalong bashisha nang daw Jisu u on Kumno yaki hatu pidon jinge ngalaban le yakane hangno kam mi yaka jinge ban yopediang jingkoi lada uno ubrio kano ka brio wad yaka jingur ko haka jingem chonki kaya ka bo Jisu ke lenangi hato pidon ke jinge bangala banle yakane but ngi sngotu kibri ki wan daga jinge benduai kibri ki wan ban persha haba kibri ki le duai hakano ke jaka don ki balait mare sharum shane kawe ka jaka kawe pat ki persha daga jingsha kem don jinge kilong ginong persha don ru kibri ki wan daga jinge but ki om lada ngaduai menda kumne gan yo jingkoi kasuk benduai ya ki bapang ki bakumne ki badon lupa ya ga jinge but u Jisu peit ya kene arngut ki matla badula kille ya ki hato pidon jinge bangala balle ya kane but kila on hoy but shisundon u Jisu laktai ki bad om imak dia om don jing shitam e yeben pen koi ya ki
shim la duai slam ula shu hukum bat kala urlo kaya ka dao kila don ka bor ha po janghi ban pediang ya ka jingai jongo Jisu ko himmen ko para kaya ka bangi don kam ha ka jingim chongi man gas ngi duai man ka kelip ma ngi trang ya Jisu man ka por ngi shimenda mas bakoi but man ka por ngi duai ya ka jing duai rosary lesengi pule ya ka tinu trai kine ki kam riewbale baro kadeben pinkare ya ka medjongi ya ka mensiam jongi ya ka donur jongi ben yobdiang barabore ka jingai ka jingai kalongka kalingka kabala pinkare ben betsempai ka jingai kalong kata ka bor kaba pinkare yangi ben pediang ya usumbai uhaben hap hakata ka kindo jongka jingai kindo jongka jingai badon sbo badon jingai badon ka bala pinkare lupa bad hangta kan seiso kane kade ban longa jinglong jongi ivei pa ivei ru haka jingim jongi ban yo pediang ya ka jingkerku ban yo pediang ya ka jingai ban yo pediang ya ka jingko jingkia ngide bandon ka kindo bala kare lupa ba usumbai ka bor jongotrai kalaban seiso shibon naga taka dao ngiyo yi jingya perna ki brio lese shipo ngut ki brio ki wan tuai san ngut ki lei pai kalam snow eye haka jingi lese ngi shimenda mas ba koidru bu na preng jongi ngi wan shimenda mas ba koi katto kat ngut snow im katto kat ngut ki long ka ju ki ong ngam snow eye kam mendoi eye ngalei mas kam mendoi eye banga tuai namar kam ju seiso lese kajing shimenda mas kajing duai jongi omde da kajing ngeit hau Jisu lese ngi pindap ya karukam lese don ka bore ye kaba pin bor yengi ban shimenda kum kini ki jinglong kanum seiso naga takada bon ki buriu what happening ki catholic ki ba long ka bariu bele minchua henry shison don ki kala sha kumve pa ka jinglong namar kim shimla yai but kim shimla im da ka jingei kila im namar don jing sngoten nat ye hakamas lese kilong kristan namar ki sngoten nat balong catholic lese kilong ki bashirhem namar kat ba kila treasurhem kila yo burom na ki buriu lese kila shania yaki henre habakut no kata ka burom ne ke jing shania ken randin shisendam namar kim shimla tre da ka jinge kim shimla wan mas da ka jinge kim shimla duai da ka jinge bat kine ki armut ki matla kilongi sakina ga benda jongi larangi tur shau Jisu da ka jinge ngin sa yopediang ya ka jingae ka jingkarku hakane ga step kabangi shimenda hakamas bakui tongin don kanega jinge minda ngadon badu Jisu ngaduai hakamato Jisu bad ngange scam bangen yo ya ka bangapan bad pinsa yo jingkarku halo jompi halo inga sem jompi halo ki kam ki jam jompi baro hakane ga paraduan tongin don ga jinge Jisu janban Jisu udon hasan da jongi Jisu don haga jingim jongi Jisu don haga men siem jongi awina shemde pura ega jingim jongi Jisu be ed ngis ngongu yame naga benda ka jingkot ka jingwer jome ben ngeit kame ban ngeit ba melaban le yakane ka kam haga jingim jongi kumpa ki arngut ki matla ki om hoit ngeit ba melaban le yakane ka kam ban pen bait iki kamachuni pen roy aga jinge juni bangindup yamart jingkar kuna me bangindup im bad me haga jingri bale haga jingkoid enyaro ya utrai Jisu Christ